Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nak benta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Uba Sanbor Shulai MLA ka BJP na South Shillong ubadai ru Menteri Ubadai Kemiya Katanan Animal Husbandry and Veterinary ka Sarkar Jala hakakat santari ujamang arajar arpon riu ulahyar semaus mai sora banyalek kemen bat ki khna. Kini ki khana ki de ki khun swet ka Borsing Children's Home ka badan hakate ka snong hakabau menteri ula samru ya ki song jing rap badya ki jing ais ngobha. Kini ki song jing rap ki bekentup ya ki marba mardi ki jan kinap badya ki tiar man pendan kam shimat ki khana lashem ti do pastor ar bare. Kini ka jing laj uba Sanbor Sulai syakate ka jaka ka long ban pendap ya ka jing kular ka bola kular hau banai ka lalengkot mentau snam bon sawan biang ringkat bat ki song jing rap. Halor ka hol ban pendong ki jing ai jing ka ya ki khana na kalyang ba Sanbor Sulai ula kular ban shim khia ya ka niru bat ban lej pen sngo hau menteri rang ba ka jella. Hashim ki penpau ka jing sungu na mentai Sanbor Sulai ibadir pralog boy hemen jong i ngilek kailang tiga siukmen bat nagaliang jong i mama jong i lok jong ngaru ide rang ba snong jang ha for Lubjar Season just race. Cancer stress tinggal adon gaji ade bajan ma duk gisnem khat khandai spa nhiều vô khandai tinggal long sipralong ti menta i la long komunistar nagaliang jong ikum gahum ipliang siu bahaya phi kamtam ka tu sni ba phi wan aka arpun riu tari republic de bat kerpang aga ni gasni pila pelai por khnang tang ma phi ba bawan arsin nang ni ba daga mesim kemen phi i khna phi wan nak benta ban yarap nak benta ban ai kini gitiar kita nak benta ka home ke jongi i penpau ka jisung e phi tu blei un dollar kat phi un dan kat aka ji sakri jong phi ya gani ka jella jongi barok ka we kum minister badan burom jong kani ka jella ka jongi niyo i ya ka jing ya sakhamat agi liang barok baga ni kada jing sunchar jong ka BJP ka ri India barok ka we bar ka jing don jong phi ka state jong i ma phi arngut ki MLA na ka BJP kalong ka ega jing seso na ka benta ki kampen roy hapo kani ka jella ka jongi tisan na kaliang jongi dia siu bahaya phi na ka benta jong ni ka home hi barok ka we pingla pen kre ya ka plan ni estimate baro nak benta ka jinakam nangi na kani ka hol ka pangi pendekam nak benta ka jimentoy nak benta ka humi baro ka we bat nak benta ka ni ka than ka jongi ka district abang pelong ya ka jialang ki komiti ka log ka jimentoy na tinggi gerpat epi ba pini rap lem nak benta ka ni kenang ba kani ka home kanang ya syakamat ti ki baro ngi shani aki bat ngi siu burom nak benta ka ni ka sngi ka bakerpang ba piwan nak benta banyarap yang ka ni ka home tingai scam ba ka ni ka long ka jingtho ka bangi nak liang ka home ni ai nak benta jong pi ba pin yarap lem nak benta jong i nang ba ka ni kan long ka jingtmu ka jong i ka long nak benta ka ni ka hall ru ba ka ni ki kamera ka bangi shna menta ka long na menta banle ikini ki skill development ya benta ki khana mar menta kamdon bangi le light tambangi pendap i gajindon kam joki hang ni bangi pha school ye ki anda dak khat prasnem pat ndalai matric untuk ngi pelai na eki tilangi don pat igini ki skill development nak benta ban ai ka jingi kai ka training nak benta kini kena pat iwe kalong ka jingker ku dong ki anda ki mi nang ni pat kila ban jeng
hala ke jongki kejat ke jongki Haji Sisa kumbalaong dari pastor mentan haka negara Republik dia kepala dem negara yang government kila apa yang abang naman ka flag hosting haka naka siong sora but negara yang district administration kila request yang abang ini awan ban visit ban yon jungo ya kan ka jalan sum tah haji yon jungo ngelai bisa sobha bagi pastor berboro gitu kun senang bakan thai jungi ke bedon lang ne te gila yo bania slok te kalau ong bangin sa ngala ai ka komitmen bang senung gijing ajarap kan ka bangila te kala kam slam ho le sila mong tukon no ka session gidan do ski program gi baper te nga susah nu di te benta ka sila gijing kurkujung ble po jalam jungi pastor Reverend Rocket Bare te gila yo kan pendap no ina kam ka basateng but ngasok bagalong genuine proposal kaba ya kana ka borsing sim children's home mau sumai sora hakaba kilam don kamshu ya ka yaki kenja hall ki kenja extension hall karang baki kumbalaong di pastor mentan bakin dang laban harin bikilalat metrik kila mun continue yaki programs kumki trainings programs ki baper ki vocational training mo baper takrang ba nda kilong ki bla biang bla paka ki ban laban sa kener padi ki jong ki la chali ni daga jinggo goblay bakila ban yang ki jadol jong bakila ban yo ikam sengi ikam la jong bakinya persyang ru ban yo ikam sarkar hukum tarter tengya don kan lah ne daga jinggo nasi sokya ban ngi sode ruba ngi di ban pai ya ke jengker san ngi jungi sukum kini ke ban kambe ya ke jing harap mo haka jing sem ke jung ki simet jing kem jung ki hala ke jung yeng ban so ban aingu ngi yang jungaru kamtam ya pastor ban pro ki member ki bala nadu ki por mensyua ki bala yadon ya ka mensim jing so senai ke bencengai kabakila pli kumia kana ki children's home krang balada mdon sa kumi pastor berkiu ki member juga palang pesterian nang po sala jungi kini aja le channel mani mano bandri ban sumari ki nomor ba platip ikun suat bomdon mono ro takini ki rigi jing agar ku jong play tangi soba ngan sara ya kana kabodon kamme ya kana proposal nomor taban sina shu ya ka extension hall na banta jong ni kun gi jungi mangan sepen so ho ship na sar personally ngan sari comment ni sekran but accordingly ngasoba na kala government ru kare ban ai ka special fund ngan yele stop mi ban champion ban kongu ya chimnesa lembaga chimnesa development fund ban ai special fund na ban ka children oh pada hadin juga ne dengan fai nak liang gejong ngabat ki committee member gejongi niadon hang ne ki jing ai la ban long le ki bom ki ba sedang la kadang don gaji kadang kalau gejing sedang bat nyinang yai ai beteng ya gejing kersan ya pi haji wi ki jing don kami pastor ni along very close kenon ro bi don kam te kamut pa insis pentip kita don kami global keneri si jongi nomor berstruktur kalau very genuine kini ki kam le susle ka uble ru ku yang ai api pada ka balang hi pro ko mo kini ki na ju ru tang nang idon ki tiar bam tiar di ki bangla biang ru khao ukan terla kan badon nang ne ini ki jingba bante kamet ki kan kabala ai ka kapu kan bakila ban kersan sebenarnya benar dan kami senang aisu tikla lu kini ki kini water filter kini dot kambah bakin yo ya ko ka baka abaku di suba ko bla di pastor idon kini ki blanket ka betelang no lawan ka kam kreat ki blanket ki bedsheet ki pillow cover kini ki sopti na benda ki kena school senrang ki sweater na benda kena school gentai idon ki towel kini ki water botol por bihel school yo ban rai kum go ku ban di school te kita ini ki bidon ngapur nyang ladon itu
Kau Kita rugi lagi biskuit kibungila tiet ba pini abam iba compare gini biskuit kambang gumso iban teh ya met itu pi teh kita gidi bangin ya sam lo tamo Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ikan diat bat ka bathau bha kam kta ika dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.